meghalayapost.news. Ki nongïalam shnong ka Nongsder ha Ri Bhoi District ki la mih ban pynrem jur ïa kiba don kti ban leh ïa ka kam tuh kam sniew da kaba buh ïa ka karkhana shna kiad be-aiñ hapoh u pud u sam jong ka shnong, ha kaba la pynpaw ruh ïa ka jingsngew lyngngoh kaba khraw ba wat ka shnong kam don jingtip satia halor katei ka ktem shna kiad be-aiñ. Na ka liang u Bah Jonas Lyndem, Rangbah Shnong ka Nongsder, u la ïathuh ba ki nongïalam shnong tang mar ïoh jingtip halor ka jinglap bad ïoh kurup shibun ki tiar shna kiad be-aiñ da ka tnat excise jong ka jylla. Mar mar hi ki la leit ban jurip ïa katei ka jaka bad lap shisha ïa ka jingdon jong katei ka karkhana shna kiad be-aiñ kaba don hapoh ka jaka kaba kham pajih bad ka bym ju don ruh ki nongleit nongwan. U la ïathuh ruh ba na ka liang ki nongïalam shnong ki la lum da ka jingïalang kaba kyrkieh ban ïakren halor katei ka jingmih jong ka jaka shna kiad hapoh u pud u sam jong ka shnong khlem don jingtip da ki trai shnong. Kumta la kyrpad ïa ki bor ka aiñ ban pynshitom tyngeh ïa kito kiba don kti ban leh ïa kane ka kam sniew kaba la pynjah burom ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Shuh shuh ruh na ka liang ka shnong Nongsder ka la buh ïa ka jingmaham ïa kino kino ki briew kiba thmu ban leh ïa kum kine ki jait kam sniew hapoh u pud u sam jong ka shnong, lada lap kin shah pynngat ha ki kyndon kiba tyngeh jong ka dorbar shnong. Da kaba bynrap ruh ba don bok ba ïa katei ka ktem shna kiad be-aiñ la lap shuwa da ki bor ka aiñ, hynrei te jin da lap da ka shnong, kane ka jaka ka la kylla dpei naduh mynno. Nga kwah ban pynshai paidbah halor ka jingmih jong ka khubor lyngba ki social media, local news channel, ha kaba ïadei bad ka jingïoh kem lane kata ka jinglap jong ka tnat jong ka excise department jong ka Ri Bhoi District ha ka jingdon jong kane ka illegal liquor factory hapoh ka shnong ka jong ngi. Nga pdiang ba ka long kaba shisha, bad nga ryngkat bad ka team ka jong ngi na ka shnong nga leit ban sakhi ïa kane, bad ngi lap shisha ka long kaei kaba shisha. Te ka long ka jingkyndit kaba khraw ïa ka shnong ka jong ngi ba ngim pyrkhat ba kan long kumne. Te ngi da sngewburom haduh katta katta eh ïa ka jingstad jong kane ka bor treikam jong ka excise department ba lah ban bud dien ban lap ïa kine ki kam illegal kaba don hapoh ka shnong ka jong ngi. Te ban shu pyntip bad pynshai paidbah ka long kumne. Ïa kane ka jaka ha kaba la lap ïa kato ka kam illegal ka jong ki, ka long sha rud nong jong ka shnong. Ym don ïing don sem sajan jong ki, la kiar ki dieng ki siej ki khlaw ki btam. Nangta ha kajuh ka por ruh ki don ki lum ki wah. Te ka long ka jaka kaba buhrieh kaba ym ju kham don mano mano ban leit ban shatu ki jaka. Nangta ka daw ka long ka jingshim kabu ïa ki briew kiba don ki jingthmu ki kam be-aiñ ki jong ki. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi pynrem jur ïa kine ki briew kiba don kti ïa kane ka kam. Ngam tip lah ba dei mano mano ruh, tang ba ngi pynrem jur na ka liang ka shnong. Ka la wanrah shisha hi ïa kata kaei ka jingbym sngewtynnat bad ka jingkyndit ïa ngi kum ki nongsynshar shnong. Ngi la pynlong ka meeting kaba kyrkieh na ka liang jong ka EC ka jong ngi bad ngi la pynrem jur shisha ïa kane ka jingleh ka jong kine ki briew. Te kaba khatduh eh na ka liang ka jong ngi ka long ba ngi kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ba kin shim ïa ki sienjam kiba tyngeh ban pynshitom ïa ki, lada dei mano mano ruh. Ka kam be-aiñ ka sah hi ka kam be-aiñ. Na kata ka daw nga kyntu jur ïa ki bor ba halor kiba dei peit ïa kane ka bynta ba kin ym don kano ka jingmap, hynrei ban ai ka jingpynsaja kaba ki dei hok, ba ki dei ban ïoh katkum ki kam ba ki la leh. Sa shisien da kaba sngewburom palat ïa ka tnat jong ka excise department. Mar mar hi ka wan kynduh ïa nga ha ka janmiet jong ka sngi U Blei. Te namar ba ka dei ka sngi U Blei te nga ruh nga bun kam. Te mynstep jong ka sngi nyngkong ki la wan kynduh biang ïa nga. Te ban ïa kyrpad ka jingtreilang, jingsnoh treilang jong ngi ka bor shnong ban ïa peit ïa kane ka jaka. Te ma nga ruh ha i por iba lyngkot kat kiba nga lah ban pyntip ïa ki dkhot jong ka EC members jong ngi, te nga leit peit ïa ka jaka bad ka long shisha ka jingkyndit kaba jur bad kaba khraw kaba ngim lah ban mutdur ba kum kato ka factory kan don hangto. Te ai ba ka aiñ kan sa shim ban mutdien ïa ki mano ba long trai ïa kato ka kam. Bad sa shisien pat nga ban hi pynrem jur ïa kine ki jingleh ka jong ki bad ba ai ka aiñ kan leh kaba dei ban leh. Ha kajuh ka por ruh na ka liang ka shnong ka maham jur ïa kino kino ki briew, la ki long ki trai shnong lane ki long kiba nabar shnong ruh, ba kin pyndonkam lane ban leh ïa ki kam be-aiñ hapoh u pud synshar jong ka shnong. Da kaba burom nga shu sngewnguh bad sngewdonbok ba ïa kane ka kam la lap da ki tnat jong ki bor sorkar ba dei peit ba dei khmih kiba ïaid kum ka aiñ. Ban dei ba la lap u paidbah nongshong shnong, nga tharai ha kato ka sngi kato ka ïing baroh kawei ka la kylla dpei. Te namar kata kane ka long jingmaham ïa baroh nangne shakhmat ba kin hap ban phikir lane ban kiar mardor kum kine ki jait kam be-aiñ ban leh hapoh ka shnong ka thaw. MeghalayaPost.news.